Geroi try hene ke step mentang adap dak je sengu you play ke bang yok pat banya kren bat pi leng bang ke Khubor step akan ke sngi ke mentah adap dak je command si sha bang yok banya kren bat pi ben I men sim ya pi ba ban ai ke tien ke jong play pedeng jong pi ke ke por ben pen kan mau you pi na ke sngi na ke por sha ke por ya ke jing si sha jong ke jing em bat kumno bang ide ben le ha bang i mat I kita ki ak baro ki bawan ha ke jing em ke jongi kata ke de ke jing si sha kan bang dang em ne ke perthai ki jing pang ki don ki balai pu jat ki don ta ki jing pang ki jing susi ki bala ban wan lai pu jat ngim tip na kan no kaliang kin wan re ki don ru kita ki jing ja ki bala an pu susi ngi ki bala an pun kuslai ngi ki bala ban pen shap ting ngi kita ki jing le ki jing ki bang ngi sham ki jing em ke ba teng teng ke penduk thia penduk dam ngi ki ba pen chau mat ngi bat kum ta ter Namar ngidang ima ka perthai mo tadeng takini ki aka baro ru ki dan impat poi sebeneng habam dan syuk jing ja umat dan syuk ta jing yam dan syuk jing yap ngidang ima ka perthai kita ki aka baro jong ka perthai ki dan rewat apdeng jo kita ki aka baro tangga wei pat ngi de bandan bat kata kalong ngi haban dan yu jisu tadeng ta habangi mat ki jing jar ki jing ele ngi mat jing pang jing stom haga jim ke jongi kita baro kila bandan plus gide bandan sau jisu markata ka de ke jing sha habang idan pat yu jisu haga jim ke jongi habang idan preng jo ki jing le wara preng jo kita ki jing sham ki baharukum habang idan yu jisu kita baro kinom la apat ban le don bor ya ka jing ke jongi nadawan ke jing pang idan yu jisu dan jing nadawan ki jing le ka jing idan yu jisu Mlelei. Kalau don makna gitu mang itep incu Shillong bangin cu. Ap kami ibet ya ke jingerap nu try na maru try ong katma kadai ke jonga. Tadai inta la dang ile hi katma ngila ban rem. Bal kadang la ban wan susu ka jing snosi bal ke jing le ran ro ka jingim. Tadai inta ngi snotho ya ke ne gawai. Bagi tma gi don bi ki jingele kin don bi ke jingim ke jongi. Berkesin jublay kat penkan mangi dekat Exodus kalau nong kebakat sao dekat lai kat sao ya ke bau blay buong Israel haba labe thong iki but kumta kidon haka jaka ka bae namar bakini ki sipai jong uparo I kumbakin wan ban kurup no iki but ban tan marau biang iki le ban penyap no iki haka taka jaka ya ke baki kidon bakila shepting kila yam kila linyar habagi I berkejing yap ka be na din jongki Nai ublay ulawan na kata kapor, ulay snow kijing yam jongki. Balong ya Moses, uong ikani kakintian uong, kini ke Egypt, kiba pi ikani kasngi, pinam isu yaki lanu ru. Uong pihak su ngap jar wat shifting, markat ma kani ke jonga, pin imbay uong try. Tadi kita aku aban ong ifi kani kasngi, pidan ru kata jaka le si kabakam mo kabakam le sing aku aban ong ifi ba kam dan kanu kabakam ngathrai kum bagi kun Israel kilapoi kata jaka ki shifting kilas air habagi I begini sipai jong paro sipai ki bisharkai sipai ki badom ki sipai ki bamju map sipai ki bamju kan snap ya ka ben simbre ki wan bagi thong le dien jong ki habagi lai I bagi tai ki wan ki shak la her sarniu ki la her men sim rei trai ong mi musas ba kuslai snap jar katma ka de jonga bat kita ki ba fi I ka ni sngi fi nem issue ki lano ru kata ka de ka ba try uang jadi kon Israel bu dale si sya kum taro pidan le se khamat jong pir ki jingeh ki babon kadon ta duriau mo ka ba jeliu ka duriau ka ba yar pila persang ban pej dar lag jong ki khamat si sya ka long ka ba ba pin kam na si siliang ki long ki ba jeliu ki jingeh ki long ka ba yar ti jingeh kan mau ni ka wei try udan ban le ki kamba aga ji im jong pi lada ki yar ka no ki jingeh lada ki jeliu ka no lada ki isel kai ka no try ulak ban kat ar liang ya kita ki jong pi udan ujisu takadao ong ka jing suk ka jonga ai pi jing suk ka jonga e na pi om kum baga perthai ka ai ringa ai manga ya pi ong wat ship tiang lem ni wat kuslai takade kata ai baka jing suk ka jong try kan ri jai ya pi pada pedeng jong kita ki jing sham ki jong pi kita ki jing ki bakat ki doriau kiba jeliu kat kidoriau kiba yar kat kidoriau
Mlay utrai udan man kat itu Jingeh ke jong fi pang si tom makna ka met ke jong fi mo ke jing pang ki ba lai pu jat ki dan nang ne per thei am tep ke jing pang yu pi pang mlay udan ujisu badeng ta la da fi la le pop ka jing im ke jong fi jingai no blay man chua fi dan tang kita ki ek jong ka per thei klam dan ublay badeng ta ki ek jong per thei ki wan man kjap ki wan ru ban yale ka jing im ke jong fi Kadei pi ning kong ban pai man kala ka bomot man IT badi ka ban kut jing mut ru man kala sisa am o tang kita ki bapop ki pang wat ki dan ki bahok ru ki bapang tem lele pi ki bapop kala ka bomot ki sungu tho pi la le bakla ka jing em pai shu tra yam ru ka da not bad la da pi bat pi dan hap deng jong ka jing pang wat la da fi shakri blai ru dai to ai fi nang shakri kani ke jing tenjo ke bau blai ukwa ban kentiu shu ya ke jing em ke jong pi tading ta habang idan yu jisu udan bi ya ka bor ban le ki kamba tadang idan ya ke Jingngeit idan ya ke jing kermen bang idan bet ban yu i ki kamba ya ke bau try un le ke jing em ke jong i tading ta ka nong pi ni ke singi ke bau mata le long kat ba long ja kat ba ja pang kat ba pang ro akan ma bau jisu ong ya kan ka beriu ka pang mi snam ong kilet no ka Jingngeit jong phak la ban khia ya pha pla ban shemi ka tanu Marcos ka nong ga ba san ga de khot ka ba lai po sao bangi iru ya ka tin ga jong blai no Marcos ka nong ka ba Kadei de khot arfulai ka ong ek baro kilong ki bala ha uta ba nget maka de ka tala da fila nget mlei ki ek baro kilong ki bala ya pi aba pi nget maka Bible ka ong maka shiti Hebrew ka nong ba Kadei ki khot ka ban reu ka ong klam ka Jingngeit mla so bha yu blai but uta bo wan hajan jo net bo blai udan namaru ainong ni segi bawat ya u tading ta ha piwat yu blai of le pop piwat yu blai when yo e jing map and yo si sai ka ta jing Nongthymmai oh u blai udan ban le ki kamba afiwat ya u pi pang si tom namar shakri u blai ro mle u blai udan be ban kan ti shu ya pi jing tenjo ki man mo tang ba breu la ban sha ong ka tien ga jong blai re unam tenjo palat ya kata ka bafila rengkat bar kata la thaw ka lat ban lat yete ba fin salat be na ka ni jing pang ni jing stom ni jing ki jing le ka jing ga jong pi tada ai bu video ban le man ta ka long be tang ban shu ngap jar tang ban shu mani be ban yero abi try ban aingu lo pare ai ke bu try on le ka jing ga jong pi tanin ta yeng ka sem jong pi ka khoro kharam kon jong pi se ki ga jing ka bam ithu i thao teng ka ban susi ka ban pang ka donut ka jong pi yam la ka skin am ta jong ki ka tien ka jong blair ka ong ka ta pala pi yam utram de pi yam halade de pi yam utrai iki umat jong pi la pelang hak ki luas ni ki jong trai baru trai ong ka ta no Jeremiah long ba lai po way ka khat ka ba khan riu ong tu khang no action tur na ka ba yam ki khmat na ki umat amar ngalai i ki kam jong pa ba ki khun jong pa kin sawan pa shala ki pot ban ngatip ya kata bu try la kran ukran ya piru aga ni kasngi ka mamta ki khun jong pi kin sa pai kin sa kala kin sa bet hi ba ka por ka jong try ba ni i ki jing Nongthymmai ya ka jing pedem ka jong try tarang ong fi ha bu dan u jisu am ha perthengin mati kita ki ek baro tambah namar bu dan u jisu julelai ka jing ka jongi julelai tulen ta ka ni ka por nga kwa ban I mean CM ya pi kan ma habo blai udan be ka liang ka jong pi ka Bible ka ong ka ta na Rom la nong ka pra ka khot ka blai fuai la blai udan ka liang ka jong pi ai bala ban ni le pi bar ka la nong ka pra ka khot ka blai fu nyau ka ong ka job no thiau ka ni ki ai baro dau ta bala it ya pi kan ma bo jisu it bi ya pi thâu ya ka jing long ka jong pi long gat no pi long kum no pi em kum no man chwa le ba pi khot ka pat si chai ka teng ka jong pi pai da ka donut baro da ka donut ka balwet da ka donut ka ba shisha shu utrai emun ai ka jing job ya pi tik kana bi ka 100% mun ai ka jing job ya pi ni na dwain on ka por ka ba manta bak nga ba pin ya dwai lang bat nga na ka por mo nga ju ong ba ban dwai nam ta ka pniang ru tin ki job lai ki thu ba jisu hui kai mo ye ki sun ran ki jo
mau kita dekat peniang bagi yok kiak kita kibriu bak nganget kan long kom tai yang ngi akan ni kesengi la da long ka bala pila ban sim ni tu peniang ke jong pi kan ni ke por yok ban pen kentang ni kom peniang yok ban ta ke pergi jaka ke ba sitom ka mat jong pi ke sitom se dan pedang jong pi dan ki kon ki barunar ki ba jengai no blai ba yok tiak kom tu pila ban ta kom peniang ke jing berslek ke jong try ke tien ke jong blai na ka kitab Isaiah kalau nong bisipo ke dekat ke bar penyo ke ong mar kata ke jing berslek an penjot ke kata ke lengkor jong boman ke jingkit akar rendang begitu ke lengkor ke terpeng barok kin jak kin dam kin dekut kin kedia mengingat kan long kom tarup ya ki kon ke jong pi na ke yeng ke jong pi ni tu blok jong pi bo im tanglang bo im bakla bo yat bakla na mar ke jing duna ke jong priu suat uyok ben lek don bor mengingat namar ko peniang ke jing berslek ke jong try ke penjot itu ke lengkor ke jing dombar khat tang ni ke pon la fila long ready ni duai no la fila wan ra at kom peniang ni duai ke ni ke por ke bementa nganget ta ke jinget sisa try un ke dia ya ke lengkor pada yang ta pi don ni ke yeng ke jong pi le se ke ba film pat pen kentang mo le se ngim ni kram yo ben wan sing jong pi ru doi fila ban ta la ke ni kom peniang aki syaukat yang ke jong pi bukum ju ru ka khli jing kang ke jong pi mengingat bagaimana ke men sim jing yap jing dum jing kardo kidan ki shibun ngi men sim ki batek ke yang ke sam ke jong pi men sim jo ke jing susi slai ba khat bon rong ke yang jong pi kita baro ru ken ke dia pat ken kot lut ba khat keding ta ingat pdi ki kamba ke jong try bangat ni tuai no hang ni ke por ke mentah to pila yo kom peniang bat lagi ti ke jong pi ini duai no tang ini duai halia ni ke pot trang duai nga pen kentang ni kom peniang ha ke teng jong blai pa blai kon bu Jesus Christ blai men sim ko ke ni peniang ke long bel slek ni kom peniang ke long bel kentang ani kon je me ha kita ni kom peniang ke bor jong lengkor jong jing dum bor setan boman kita jing te jing kom jing slai jing si jing septing barok ken kerya gi dekot lut mata ke sengi jing pang gi batek kom ke met jong pi barok kita kin dekot lut haga kerteng ujisu dua yang dapat kentang ni pi akan kesengit fin long gi beri ku kentang fin long gi beri sisa gi bekerpang fin im nak ke jing im ke Nongthymmai la fila laptop fila jengai no blai na dum tak sengi jan no shau teu un jan shapi parang kedua yang dum tak sengi fin long gi beri ke berkeman apa deng gi jing ale mengatip adalah tenjuk ya pi fin mi no kom ka ksiar ong ka tin gi job blai job arpulai ke dekat ke bisipau parang dua yang dekat ku pi kan ke sengi pakai ke borok kalong tak buram ke jong blai bar nginget la pi nginget ong kting jong blai jisu ong wang la nong ba khatway ke dekat ke Sao Paulo no yanis tapi la ban nget pin se i ke buram jong blai tapi la nget pin i si syakin ya kata hak ting jisu ngat wai nget ku pi amen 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 try nget ku pi ha ngen second do pat ke amen